Khublei ïa phi baroh. Nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laityra. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laityra Roots. Hooray! Mynta ka sngi ka dei ka sngi ïew. Peit ki nongdie dukan bapli. Ki la wan naduh dang step ban pynïeng ïa la ki jong ki dukan. Ki ju wan da kum kine kein ki kali, da ki van ne da ki truck barit barit ban pynhiar ïa la ki jong ki mar ki mata. Bun bha de na kine ki nongdie dukan kein, ki ju pynïeng ïa kine ki ïing jaiñ, namar ba ki tieng ïa u slap. Nga ruh mynta ka sngi nga la poi dang step ha kane ka ïew ban ring film. Phi lah ban ïohi ba kim pat buh lut ïa ki tiar baroh. Ka miej ka dang thylli. Kane ka dei ka ïew phi tip kaba long tang shisien shi taïew. Bad ha kane ka ïew ngi lah ban ïoh baroh. Naduh ki jhur ki jhep, ki soh, ki tiar ki tar. Bad ha sawdong kane ka ïew ki don de ki dukan die sha. Nga te dang jied pla mo. Nga hap ban thied ka pla kaba heh bha. Ba ngan thied shibun kiei kiei. Namar ba ki dor ki kham tad ban ïa na ki supermarket. Lah biang tharai kat kane ka jingheh. Kyrmen ba kin ïam lut hangne. Ngan rah kumne. Peit mo, ngan ïaid de kumne. Ish, la style bha ym dei. Ka shong dor 3 euro kaba mut 264 tyngka. Ani ka jingshit mynta ka sngi te phi. Nga la klet de ban rah ka tupia. Ngan leit thied noh kawei mo. Ban ïada na ka jingshit ka sngi. Oh, kitai kham itynnad. Ngan leit pyrshang. Tang ba, oh, ka la heh palat phi. Nga don kawei ka idea ban tap ïa ka khlieh na ka jingshit syang ka sngi. Ym dei pat kein kine ki shatri jaiñ kiba heh. Nga te nga la ïohi naduh nangne na kyndong. Tang ba tip kin long ne em. Nga mut kine kein ki jaiñ ba teh ryndang. Tang ba ynda nga pyrkhat bha, ngan sa i shutia mo ban tap da kane ka jaiñ na khlieh. Bad ba nga deng de kane ka mask. Ne phi ong kumno? Ki itynnad tang ba ki stang pat. Wow, ki sopti ba bun rong tang ba ki i kum ki sopti thiah ym dei. Ki sopti thiah ba style bha mo. Ba suh da ki shrong heh. Suk bha ban phong kum kine mo, ym donkam ban istri ruh. Nga te ngam tip, nga wan wad aïu hangne. Ngan shu ïaid katba ïalam ki kjat phi. Namar ki sopti ruh kiba heh ba heh. Oh, peit ine i bah, i itynnad ïa ka sopti ba itynnad ma nga. I kwah ban pynthied ïa i dok la jong i mat. Oh, hato, ngan peit kane pat. Ka itynnad bha. Kata ka rukom thoh syntiew. Ka la heh khyndiat phi mo ïa nga. Ha kane ka ïew ngi lah ban shem shibun jait ki sopti phi tip. Namar ba ka dei ka ïew kaba don ha ka dong ba sah kham bun ki briew na ki ri nongwei te. Wat ki nongdie ruh nga tharai ki dei kito kiba sah ha kane ka dong hi. Wow, nga ïa bieit palat kine ki sopti. Tang ba kumba ju long hi ki heh palat. Ban da ïoh ban suh jaiñ sem lei lei te nga tharai kin itynnad bha. Mynta ba nga la sngewngiah ka peit sopti, ngan leit peit kai noh sa da ki bag phi. Tip kin don ne em kiba itynnad mo. I komik bha ita i bag, i long kum i jingtem accordion. Ki bun rong tang ba ngam da i mon phi. Ngan leit peit noh na shawei. Ngam i mon phi kum kine ruh. Kine kiwei pat ki la heh palat ïa nga. Oh, nga ïohi slipar. Nga donkam ban thied namar kito kiba nga don ki la dukut noh mynnin. Ka dor ruh ka biang bha. Tang 50 centime, kaba mut 44 tyngka pisa India. Nga kwah ban thied arjur ha ka jingshisha tang ba ym don shuh ki size ba biang ïa nga. Ngan shu thep noh kine ki slipar shuwa hapoh kane ka pla jaiñ, to ka plastik ba saw ba nga dang shu dep thied, ngan buh ïa ki nep khnang ban lait na ka pum pum. Phi ïohi, don lut ha kane ka ïew. Ym tang ki jaiñ ki nep, hynrei kine ki tiar shet ruh kein. Khatduh nga la lap sa ïa ka dukan juti. Shibit te la lut noh hi ka pisa. Ka dor ruh ka biang, tang 5 euro shi jur, kaba mut 440 tyngka pisa India. Ka tad em? Nga te nga la itynnad palat phi kine ki sandal ba ïong. Tang ba ka size ka heh palat. Bad ka dor ruh kam dei tang 5 euro kum ki juti. Wow, nga la itynnad palat ïa kane kaba saw hi. Mynta pat ngan leit peit kai noh ïa ki jingit ki jinat phi, ki tiar rit, kum ki snat, ki jri teh shnuh, ki khaila, ki lipstick, kumta ter ter. Oh, nga leit peit ha katai ka dukan. Ki shait don ki fèves, ki kynja tiar kiba rit duh hangne ha France. Kum kine peit, i skuiñ bha ym dei? Phi tip ki ju thep ha uwei na ki kynja cake. Namar ka dei ka dustur jong ki. Ki soh, ki jhur ngi ju ïoh mar shiteng dor na kane ka ïew phi tip. Long kumba ïoh na Ïewduh ki dor kiba kham tad. Ki don bun jait ki soh. Ki melon kiba jyrngam, kiba stem, kiba heh kat ki klong ne ki pathaw phi. Oh em phi, ka ïew ka la jan kut noh mynta. Tang thied pat dep thied. Tang ba teng teng, ynda la jan kut ka ïew, ngi shah ïoh kham tad shuh shuh. Namar ki nongdie kim kwah ban leit rah biang sha ïing, na kata ka daw ki ai tad bha. Phi i ine i bah, i pyni ka nuksa babha ïa kiwei. Namar ba i sar ïa ki ñiut ba mih na ka dukan la jong. Ki dei ki sla pudina bad ki sla dhania. Nga tharai bun ki nongdie dukan ki bym ju sar ruh, kiba shu ïeh beit kumto. Ngan leit wad noh da kiwei ki jait soh. Oh phi tip, mynta ka dei ka por jong ki soh cherries. Na kiwei ki dukan ki shait die 8 euro shi kilo. Katba nangne pat na ïew ngi lah ban ïoh tang 3 euro ruh phi. Oh, peit ki shana ba bun jait. Ryngkat de kine ki soh ba la thad pynrkhiang phi. Kum ki soh grapes, ki soh plum, ki dates. Oh, peit utei um dei u shana kulai ne u shana kabuli ba sdieh. U don ruh u phan karo. Oh, ngan thied noh 1 kilo u phan karo. Ban dup ïoh tah bad ka sha. Ka dor ka dei 176 tyngka 1 kilo. Shato pat katno mo? Phi la ju ïohsngew ne em kato ka jingrwai? Khynnah rit ba smat ba sting, bam shana kulai. Phan karo ba bang ba thing, la bam lut ka khnai. Tang ba ngam tip une thing ne um thing re. Best bha kane ka dukan, lah ban ïoh ïa ki soh kiba fresh bha, kiba soh ha u dieng. Ki don ki soh jew, ki soh mad, ki soh ñiamtra. Ale ale, peit une pat u dei soh apple. Nga kwah bha ban thied tang ba thait phi ba khia ban rah. Wow, peit kita ki dukan sha, dukan coffee. Ki la dap smam da ki briew. Peit itei i khynnah kynthei. I la dih sha palat dih mat. I la shad kynthih. Kane pat ka pynkhana la buh hangne hajan ka ïew. Khnang ban dup suk ki nongdie nongthied kiba kwah ban pyndonkam ïa ka. Phi lah ruh ban ïohi ba ka don hajan ki dukan sha. Khnang ban pynsuk ïa ki briew kiba donkam kyrkieh hadien ba la dep dih sha. Bad don bok ba kam sma. Te kumba phi lah ban ïohi, mynta ka ïew ka la wai. Bad ki briew ruh ki la sdang ban khliap noh ïa ki jong ki ïing jaiñ. Phi ïohi ki don bun rong. Ki ïing jaiñ kiba saw, ba jyrngam, kiba lieh. Nga ruh ynda la don pisa te ngan thied noh kum kane phi. Khnang ba ngan ïoh wan die dukan hangne. Lehse nga lah ban die ka ja jyntah Khasi mo. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka dukan jadoh jong nga. Nga te nga ïaroh phi. Wat ha kane ka karta ruh ki trei shitom baroh arngut arngut. Ki ïarap pynkiew ïa kine ki briew kiba don tang ki kjat. Bad kiba leh style bha, ba phong tang da ki jeans. Peit seh, peit ka jingjaboh, hadien ba la dep ïew. Kumba ju long ha ka pyrthei baroh kawei hi. Ynda la dep ïew te ka jaboh kumne. Wow, hai re hai. La dap tang da ki plastik suda kata ka jaka. Oh, tang ba don bok. Nga ïohsngew ïa kata ka sur jong i bah pynkhuid. Itei i la wan. Oh, em, i la beh pynban ïa nga. Don bok, i la phai noh shawei. Hynrei te nga la jan shah sar lang ma nga ruh. Mynta i la phet noh sha jngai, namar ba i la tieng te ïa nga. Yay, V for victory. Oh, em phi, ki la wan pynban artylli. Nga itynnad bha ba ki ïatreikam baroh arngut arngut. I de kumba ki ïashad tango ym dei. Itei i bah pynkhuid. Im lah ïa shah phi tip ïa ka jaboh, na kata ka daw i ïaid sharum shaneng ban kjit ïa ki ñiut ki ñier. I ju kit de ka um hadien jong i bad ïa u paip ban kynshait lada donkam ban pynkhuid ïa ki jaboh. Ynda la wai ka ïew, ki nongdie dukan ki la lum ïa ki ñiut ki ñier ki synduk ban wan bret ha kane ka jaka. Nangta i bah pynkit, iba dei i shipara arkmie bad i bah pynkhuid, in sa wan ban kit ïa kine ki ñiut baroh khnang ban leit theh ha ka jaka theh ñiut. Itei i bah pynkit i la wan. Nga sngewnguh bha phi tip ïa kine ki briew kiba trei ïa kane ka kam. Namar khlem ma ki, nga tharai ngi hap im ha ka jaboh jabaiñ. Khamtam ha kum kane ka por Covid. Kine ki briew ki trei shitom bha. Naduh dang step haduh ban da miet ki trei ïa kane ka kam. Phi ïohi ka jingkhia ki tin theh ñiut. Don bok ba don i bah pynkit la kham aram. Mynta ba ka ïew ka la khuid, ki parur ki la her noh namar ba ym don jingbam shuh ba tam ha madan. Te nga ruh ka la dei ka por ba nga leit phai noh sha ïing namar ym don dukan shuh. Bye bye, sa ïa shong suk baroh. Bad sngewbha wat klet ban subscribe ka channel jong nga, Light Terra Roots.